Kajing ngatu kana sepang ki arngut si parlok ya it samla ya uju ubriu. Don ki arngut ki si parlok ya it bha. Ki ne ki si parlok ya lek lang man la kapor habalit kain habalit kelas. Ki ne ki si parlok ki kentei. Ka kerteng jong ki ne kadei ka wei ka Nisha bat ka wei ka Mary. Ha kui ka si ka Nisha bat ka Mary ki dang nyak sakil hasurok. Ha kata kasurok banyak sakil kini ki kentei don uwei usunrang uwei yaj hangta. Bat une usunrang ukurteng ujenet. Ujenet haba uyo i ka Nisha ula anglingo namar ka Nisha ka bahabriu baha. Ujenet haba upet ya ka Nisha katno isku nyaka banyak ka Mary. Ujenet bat ka Mary ru kia day parlok baha bat ya ka Nisha pat tip baka day ka parlok bat ka Mary bat juyo i baka Mary bat ka Nisha kia yaj parlok lang. Tang ha kata kasngi baki nyak sakil hi uyo i bat ulayap mat ya ka Nisha. Ka Nisha kala or ha ka por baka nyak sakil. Bat ka Nisha ru ha ka caka bakan ki na ka jaka baka or ka pet sa panbani ujenet namar ka itnat na do ka takasngi baka or. Ujenet ula let bantan ya ka Nisha. Henry la wan nok kloy ka Mary bantan ya ka Nisha na ka jaka baka ur. Ha kui ka sngi ka Nisha bat ka Mary kiding ya syongkai ha ka wei ka jaka balong kenja. Ujenet ula wan ha ka taka sngi. Ka Nisha ka pet i ujenet. Ujenet ha ka taka por usai ya usati bat ula propose ka Mary. Ka Mary kala say ya la ka kti ban ai ujenet ban pendang ya ka sati. Ka Nisha ru ka mud ban say ala ka kti namar ka perkhat ba ujenet u iya jaka bat un pendang sati ya ka Nisha. Kat ba danya kising ki por ka Nisha marwai ka iya ujenet. Ujenet bat ka Mary ki syat let kai bat ka Nisha ka syat let bot man ka por ki. Ka Nisha kat nu ka snusi namar ka iya ujenet. Henry kam sim la pan pau yano ru. Ujenet warlau pendang sati makanaya ka Mary Henry don jing iya jaka. Ukam don jing iya jaka Nisha kat ba ka Mary pat ka iya ujenet. Ka Mary ber ujenet kila krek ban nyato. Haying jong ka Mary ka Nisha ru ka wan ban nyarap kam Henry kam don jing kementang kendiat ru. Ka Mary ka don jing tarai ka Nisha. Ba ka Nisha balai kelek snusi ha ka sni krek ya tok jonga. Ka Mary kala keli ka Nisha. Balai Nisha mentang ila kumba kat tu kat nesngi pilek snusi bha. Ka Nisha kam sim laya tu baka iya ujenet na du baka yo iya uningkong ha kapor baka nyak cycle. Ka Nisha kala ong bangam da su klan. Ka Mary kala sengap no namar ka shania yala ka paralog. Ha ka sengi tok jong ka Mary bu ujenet. Ka Mary kala ong yala ka paralog baka Nisha kade ban syat shwa makin le jatok. Ka Nisha kala syat pat ka pet daki kemat i ujenet. Bat ujenet ru upet ka Nisha daki kemat i bat ujenet uloong. Balai ngasok biya habang ngapet ka Nisha. Ka Nisha kam sim la penkut ka jingsat jongka ha kata kapor. Ka Nisha kala mino na ying jongka Mary bat kala let sying kala lumi ki jan kinep bat kala let no sasnong. Ka Mary kala lengo ya ka jingle jong ka Nisha bat ujenet ula benut baha baka Nisha kala mino haying jong ka Mary. Ujenet ru ula letno sa kamera bat ula lot ya ka sopti ya tok jong u ka kod. Ujenet ukeli la de. Balai da kale kumno ka Mary ngamju perwa ai. Kat ba tang supet ka Nisha yang ngapat ka mensim ka kende. Ujenet ula ong. Imat ngaru ngelait ya ka Nisha ne. Ujenet ula khot ya ka Mary sa kamera ba ula tu ya ka. Ka Mary kala snutu ba ka Nisha ka salek snusi namar ba ka don ka jing i ujenet. Bat ka Mary kala ong ba kilet jenet ban nyatu ya ka Nisha ba piru pi i jaka. Namar ka Nisha kala let sasnong. Ujenet ula let be ya ka Nisha ha siteng lenti ba ula lap ya ka. Ujenet ula ya tu ya ka Nisha ba uru u i jaka. Ka Nisha kala keli baka Mary pat. Ujenet ulo ong bang la dep ya tu ya ka Mary bat day ka Mary ka ba ong nga bangan wan bat pi. Ujenet u iya ja ka Nisha bat ka Nisha ru ka iya ja u. Baro arngut klek rup de ka jing iya bat ulaya to no bat ka Nisha.
Nada episode tenat, sungguh like, share, subscribe ke channel. Pising tenat kena gajinya tu kana, sa komen.